Unong yalam Kakasi Students Union usamla Ruben Najar mentakasngi habakaran syakilat pathai khobor hadin kajing kenduk bat ki hek pulit ulaong baki pulit kila pentikna ba andala dap kajing tokit persya eki arngut kidekhot ke KSU bat ladalap makim don ke TAA ki pulit kin mi madan ban pensyai patba bakim don ke TAA usamla Ruben ula perngamru balada ki pulit kidang yai kem shiteng miet shiteng senya kaseng kanam shimshu dakilat jingakran handai kan shimpat daki wei ki senjam ki ba kham ting e laban kedo baki pulit hakashi tarik yayong kila kem ya arngut ki samla dekhot ke KSU halor ke jingkan no baki suba badan keti hakajing penyap ya arngut ki barjela ha ichamati mene hapor badang stan don we niki he pulit ba karkom keren ka chungu kalong ka bakham khor ni wan hane banyak keren ni wan dak akor ke buram ba phi pin keren to met ni mla bancha te kami ka jingya pen phainya bat ni ngila mut ban mi non tu jingelang ni ong bat lada uni ubreu tu he pulit udang don ha tu ka jingelang ngin tere ra banyak keren ni nyami no shabat ading ketupat nak kalang kipulit kila pa no uba umi no shabat ading ketupat ni ka long no ka iki ba jai jai pon pe nak kalang STPU ubatai mo ba lada lap ba kini ki armut ki samla kimdan e kane mau hi umi shahmat ba umpla ban clarify ke baba ba kini kimdan ta e Andre inya perkat no ground reality kini mo kani kanang simpor investigation kanang ya hading katu ki pulit kin ke ha bon file cha cheat kat no banai kat no snam ni hi ki kamkut ki ya ki propose nam tharai hadin da ki ya ki din propose nam atu na kan mau hi bon one clarify ri to nomor ba u na kalyang ju la pendam ba u ong ba la da kilap ba kini kim don e ba umi shakmat nget ya kata kum urang ba abre bu bat ya kata kular ju bat lala deh kata kapor ba kim lap ba kam cha cheat iki ni ki arum samla umi shakmat ban pencai pat ba pet ku mengila ekran mana ngila apa tai syai ba de pi don kono kono suspek ke jungi ngimde ki terus ngimde bangila bandri ngindri syai ni de tangki kena puli ni de ki baterai seng balang ni don la kam kacam ni sim tang iwi benta ban kunu banten rong ya kam jat bandri ni don la ka yeng kasam ke ngin mula ban phat ni mula ngimde ki seng leno bingin ri sya klaus putam de dapi ni ai ni yong ki dapi don kam ni khot ni ni kloy bangin wan sakmat dah kanu kanu kaporu henry dah akor ke burampat dah lada ki ya ka ka jing yate mentakas ngi kidang penken ti ngi bansiru ngi le singin simna kawi ki singin jam to ber basaran ngi bes be kata ngi mla ban interfe ya ka investigation di pulen ngi ong ba ya ngi kram ya kara namar kumbaki ong kini ki armut ki kemtang based on suspicion ground ba let's say bedak begidan hatu ko caka nomor ba ka mobile location kadon hatu ngi ong ba ngi don hatu caka nomor ba ngi pelong ka meeting te obviously ka tahu location kan tuni bangi don hatu ko caka te ngi la patai sya ba lada pimlap kinu sabut ki ba klan lat no di tahu location ba pimde ban kem kinu di khot ngi nakalian ki ong to henry kin buram kata henry kidang apa ki odos na jrong cari yang jung ribok siteng mit ribok wan miskin chan nomor beling inut ban kan nomor mangitep bangimdan ni ha kan halor kan ka benta ni kamle kan ka kam te de hitai nong rem ba ni la pen sungu ya ki bor pulit ba la ki pulit idang ya kem si ai kem kum ni siteng min mit siteng senya bat pen jenjar iki longyeng longsem iki kimi ki pa pen ting pen smit iki boro nakaliang kaseng nang ni shikmat ngimnum ya kranchu kende ni singin chim kiwi sinjang tai ki assurance chu potai shwa ka e ka jing kranchu ni ha bo mo ba e ka nong rim bangi wan ta kasngi ban ya kran ba ki pulen ka baningkong kolong ba nakapor ni chu i ba da don kinu ni jing ja da don ki khoju ki su ki long ding shanjo ki pulet de kimla ban kem inu ki kem tek tangi de khot ki su tang ban pen kot ya ki su ki kang ba lese bikin mi operation na lo te kani la ja na kapor man kadang ya usnam i ba don kanu jing ja sha kem gi khot ki su de kani ka ya wanja biang haju hasora
kumengi ni ong bangi ni pelong ka meeting CEA ban persya ya ka CEA man ke distrik hasora ru kumju hi ni pelong hapo samati hadin ka jingnya thang ki ru CEA kidkhot jung kiseng boro kila mi no to ko chaka ba kila wan phai no kadon kata ka jingja ba sya penyap kita ki arngut halor kata ka benta ni kum kidkhot jung kaseng nim dan kanu kanu jingtet bat kajing pharap nakaliang ki bor pulit bat nakaliang kiwi kiwi ki kin hun chit nyam ba kidon keti mengi kata kalong tang ka eke kumnu ban pen penjam ban penjak burung ya kaseng ngamar kita bakum ka ni kum kaseng ngidi ka niada ya kajak beri baki kat gedang don kaseng hi kiwi ki jat beri kimla ban wan tuklar sipo kari ke jungi jadi hello tai nungrem bak kum ki wan ki penchit da kum kita ki eke bat ki pulit ru klem da yo ya kanu ka sabut ka babyang ki syukem ya borok ki khot jong ki jong kaseng hadin bangila ekren ki ong bangi kem namar ba ngiyo bantrak ya kata location ke jungki namar ba kidan nantu ni batai ki pulit ba ngimsim ngimsim batai bang ngimsim dan tu ngidan nantu namar bang ngidan ka meeting tu jong lojong ende tang bang ngidan kata ka meeting ba kajingja ka don kata kajingja tu kam semut ba pi la bun chuparap ni atau kadon kanu ka evidence ka belong storong ba kila ban ong ba gede mengi hari kata nakaliang juki pulit ki penchai ba ni kem ikini ki armu ki samla de tang ba ba tang ki suspect ki ba ki don keti bat kila ban di tang ki ku witness ru ya kata ki mla ban batai kin sa kadang interrogate kin sa te ya kata ka chingong ki ngi mla ban yang nomor pipila kem te la pengat te ki kendon ching ai manta pipilat ya kerteng ki jongki pipilat ya kaja kasa jongki ki de ne kim de ne manta hatu ya kiwi ki hapo pipit ki hapor ba penyap lusai nyuta atau ki pulit ki pelat ki kerteng ki dekar kanung ki kem ni hitep ya hatu ki pres kita ngimtep kanung ki kem ya ka monu kita ngimtep wala ka don ki video footage ki ru ngimdan kanung cingtep halor kata but ka trial kalong kumnu kaya hadu kanung investigation dan batep te bale habai ki wei pat ki buri ya ki dekhot jong ka sengpat ki pen paw perthai menta lasha risni da ala bamdan ke benta bamdan ke eke bak indi ba dan keti kata kam atau ki pulit kin ni syahmat ban ay kata ka assurance ba undi maki bakin clarify ki pat ba undi kita khot jong sing balik kata kam ka kesung put kanang ya di propose nam hadin kata hatu pindang yakin mah bakin ay kumbuta clarification but di kum kini kijing jana ka post ba kum kasing nimla shu ban suya sangap ban suya isya kumni but ni habwan ban panjing becai nakalyang di bot punya nakalyang di bot punya ningkong batai ba awat ya kata kerteng di kita ki arung ki samla undi ba pelat maki ani ki pelat nyapo SP office te kaju ngako ban keren chupo SP office ba kidi tangki accuse pimla ban penlat ki kerteng jungki manta la saya ski kakam ka jam ka jungki pat menuban bakli bukan bakli ka sorka lada la saya ski kam ki kelap bam dan keti maki haba pikwa bak investigation kanyan dan kam ban penpau ya kerteng jungki but sakawai dia kalong ba ki penpau ba kidi ki khot jong kaseng kata ka pini ba kum kaseng hi kade ka direction jong kaseng bangi ong man pha penyap kita ki armu kende kata kamlong ke kajingle jong pulit ban batai ba kidi hot jong kaseng kalong kum penthok bria ya kerteng jong ka seng bat kum juru ba ni ba da ka ba penthok bria kerteng jong kaseng ki samla kasi jong kidan man ki caka jong keling kiwi ki jela DKI ka banjai ki pat da ka penpau kumta ka jingle jong pulit kalong bakan monra ya ka communal difference hapring kijungi bat kiwi pan kata ki AKA ba ni la ekran na kalyang jong pulit kila buri kata ka jingle jong kalong ka AKA ka bakla bakla penpau kerteng hende na kalyang ki kum ki jule bi ka blim game ki omba ki kampelan na tekena dengile chapo SP office ki nang bangi la teb lupa ki pres ki la teb lupa hende ki pres kin tep nur ding ba ki pulit kemdi ba ki pelan te kajingnya keren mene boro kalong ba kam dadi ke ba song nong rem ba ki kila ban pni kita ke sebut ki babiang bahwa ni don keti ki te nakaliang cungi ngila ong bet daka ba syai nang ni shahmat da pidon kam ikinu khojung pisu keren hakaba syai
ngi kloy banwan habangi khamle yakan unu kam ngim imti